Jim number life spots of food. One paraya roy you try, hallelujah. Del money belong play, hallelujah. Rush you try la jingai go, hallelujah. Like is up to yagenu, hallelujah. Haga kateng ukpa badukon badaman sem bakhuid. Amen. Kajing e jong try jing Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lem gajing slog jong man sem bakhuid kinda ringkat bad pi baro. Ringkat Bad pi ru. Ko hanmen ko para how try Jesus Christ such a said man like a step. Iwan hakmat kaduan kadupat banai ngu oblay try kanrat nagbenta kajing kurku. Ka jing e ka bangi lapet yo priang ha ga jing em ga jing u man ta ka step ka pranai ni wan IT la de ha u ha shwa bangin sedang ye ga na ka sni ni don kam ga jing kurku ga jing u ni don kam ga jing krishan ga jing u ni don kam ga jing pitin lenti ga jing u yangi kana bangin long kita ki babet ban trua ye ga na ka mas ba khoj man ta ka step to ngin pan khoj ngin pan suba ye la de kam tame ngin ko slai nagbanta ki pop ki jungi yenong hablay dragon rat ngalong breu boduna ngalale pop ha ki jung em ka junga te kumta tongin pai shu da ka jung snguret bar ka jung kloj man sem ban kala ka bamut kam tame ha ka ne ka sngi bangin pendap hok ila ka jong ka kamram kom ki kon kristan te kumta tongin pai shu hablay dragon rat da ka jung pla jungi ya la ki jong ki la kilet ki tam ki na da ka ba ngia ong lang nga pla ablay badan bor baro badapi kohanmen ko para banglale pop subun e dagi jing prakhat badaki tin dagi kam badagi jing le glad dagi jing le palat jonga dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakra we jonga namar kata ngakarpa de kamaria bakhoy kabaisa gathe sati ya kengel bad kirukhoy badapi kohanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan borboro uni snai yangi badalama biki pop jungi uni lamingi sha ga jung embam jikut amen Go try to Sngi. Go try to Sngi. Go try to Sngi. Go try to Sngi. Cristo isene, O Cristo isene, O Cristo isene, O Cristo isene, O try to isene, O try to isene, O try to isene. Try to isene. Tongin ya duai to ai hangi ko blay badan borbaro ba ga jing pan em jong me kalami da ga jing shai beneng batmai na ga banta ga jing suspa ya ka prathei kan mi ha gi donot jongi bat pan thamai ya ki barbor Dao try jing Jesus Christ ukun jung me ub imbat basan sha ringkat bat me ha ga jing along ka way jong man simba khoj ublay jinom la jinom amen Kajing pule nak kasi tiba ningkong jong Yohanes Apostol. Kokon ba wat sya ba uno unyalam bakalaya pi. Jaru ba le hok ulong ubahok. Kumbau Chris ru ulong ubahok. Karu ba le pop ulong ujong uksui. Nomor uksui ula le pop na du basdang.
Kadabu ukun ublei ulapau kalong ban pendu yakikam jong uksui. Uta ya ubala khan ublei le pop. Namar ba ka jinglong blei kaya sa hau. Bad la ban le pop namar ba lakha ya na ublei. Dakane la ban itu kino ki khon jong blei bat kino ki jong uksui. Jarabom le ya kabadai long setiau jong blei. Lemne uta ubom ya lau para. Kaktin jong utrai isengu yau blei. Sam kena pra nomor news pak provinyo antifuan baar pergi dekat lain tu kendai. Why you try, why jing, why tenma, ulegi kampula, tebaro si pertegi layoi, ya kabur babeni mublai jongi, ya risa da jingman pertai baru, raya roya kenhayu blai jongi, rayu try, rajing rai temai, ulegi kampulang, rai kenut ya utrai hat utaran, uturoi risa jam yusi utrai, tuker hu podur ya baru bertei, bertei bad bendru basyong apa, rayu try, rajing rai temai, ulegi kampulang, tetap di pigo umat pigo wan, pigo lung sawalang daga jingmen, labuan wan utrai sensyar bertei, bajaj briu daga hok bajing shisha, rai utrai, rajing rai temai, ulegi kampulang. Hallelujah, hallelujah, lakayu no beli. Aki por barim baca, ublay ulakran manakateng beragi bon rukom. Aki patemen jongi, daki nong ya tulupa. Hallelujah, hallelujah, lakayu no beli. Utrai dan ringkat bat pi. Rengka bat piru. Kai jing pule naga gospel katkum uyanis. Kaburam hame kontrai. Ha kata kapor. Uyanis ulayeng ringkat bat arangut nagisanran jengu. Bat ulapej yau jisu kat bau dang yai najan bat ulaong. Hakmi ukun lang brod jong ublay. Kita ki arangut kisanran ki layo sneo bau ong kumne bat kilabut yau jisu. U jisu la kertian badolo i ba kibut yau kumta ula keli yanu piyawat. Bat kila ong hau ko rabi kabamut konong hikai hangno mesong mesa ula ong haki ale wan bat pej.
Bat kumta kila lej bat kila I hang no usong usa. Bat kila sareng kat badu ha kata Sngi namar kalong kum ha kekenta ke ba sipeu. Uwei na ki khat arngut ki ba yosngeu ya ke ba kren u Yohanes bat kila bud ya Jesu ulalong u Andreas upara jong Simon Petrus mar kumtahi ulawat ya Hanmen jung u Simon bat ulai tu yu ngi la shem ya Mesaya kabamot u Chris bat ulai lam yu shau Jesu u Jesu ula pek shan yu bat ulang te pide yu Simon u kon jong Yohanes and I kerteng ye pi kefas kabamot u mausiang ka gospel u try ka jingaro ya me ku Chris ko hanmen ko para how try Jesus Christ mentaga step yos ngeu ka jing pule ka basngot tanat bha ladangi pule ya ka arlai sen ro ladangi puson ya ka ro ka ba sho jing mut ka ba kedau sikadai yang ai pi sapang ka jing bot ya Jesu ya ka jing khot jong Jesu ya la ki apostol ki jong u ngakwa banai ye pi ka we ka jing thu khana ka balangkot si sin la don we ukpa bad lau jong khonu barit ki ai lengba ka we ka panthor ngitip ka panthor ka ba jam kine ki arngut ukpa uya chakmat ukhon pat ubot nadin jong ukpa ukhon haba uyai nadin ukpa uyai thik pathik ya kito ki dinjan jong ukpa jong u syam ya haki we pat kalanti lane ka lat hanrei u bu ki keja jong u ha kano ke chaka ba ukpa jong u uyai taha anda kila yai lengba ka panthor ka ba ukpa ukhon u ong halau ukpa pa pe kalanti bangiyai ngiyai arngut hanrei don tang atli kidinjat ukpa ubai la jong ukhon upai iju bodong hoi ko khon ngai I ki don tang atli kidinjat ki jonga ukpa ong biang yokon hoi ko khon menta ka Sngi pilabot ya kidinjat ki bangayat manga menta akan ke pentor ke ba hanrei ngakwa ban ngakermen bangit scam ba piru hakajing em chung pi bara silenter piniai haki dinjat ki ba ngalayat ki ba ngalapen ep hoi ko hanmen ko para kajing em kristan junga ba jung pi kalong thik kum gane kajing thu khana balangkot phang pa barukun ukpa ya chakmat ukhon pat ubud ya kidinjat neuyat ha kidinjat jung pa jung kumju manga maphiru ki kristan ni ya hadin jung Jesu badai ublai ukpa jungi uya ya khamat jungi ni kinobud ki jung ni ha banya ha kidinjat ki ba Jesu ulayat bad ni ha banya ya kita kidinjat ki ba Jesu ula pen ulahikai bad ula khot lawari ngai pi banyai kumang yos ngeu ha ka gospel menta ka Sngi ka gospel now Yohanes klanong barangkong khot lai pusan hado sa puar ni yos ngeu ba ha ba Yohanes baptis ula I ba Jesu wan hajan jung u la pertajam da kasur ga jung uang hakmi u khanong brod jong u blai haba Yohanes ula kren ya kine kitin lana la perta ya kine kitin hakmi ukun long brod jong blai dan armud kinong bud jong Yohanes hi ki yos ngeu ya kane kasur ba Yohanes ula perta bat kila sedang no ban bud ya Jesu bara armud menta kila sedang no ban kelah ka jing im ka jing ki ban bud ya Jesu ubadai Mesaya habau Jesu pat uyo ya kine ki arngot ki bot ya Jesu upai den yaki badukeli
piwat ya no bat kilaong ya me kabamut kumbaong ya sngaw gospel ko rabi kabamut konong hikai kiong mesong mesa hangdo ujisu parmanta haba kila keliu ujisu long ale wan batope shemong ale wan bodinga ale wan ya jahidin jajunga hanre ujisu ong yeki ale wan batope habang ipison ya kini kitin kiba Yohanes Baptis ula kren bad ya keba ujisu ula kren ha kini ki arngot ki apostol ane kinong bujungu ngiyos ngaw ba haba kini ki arngot ki apostol ki yos ngaw ya kasur jong Yohanes bau perta kila yos ngaw bad kila jubab ya kata kajengkot bad kila bud yo jisu kebadengkong kini ki apostol jong jisu kila yosngeu ya kasur ke bapertajam sapangu konjong blei bad kila pediang ya kato kasur bad menta kila kelano ke jeng im ke jong kila bot ya jisu kepenengkong ki yosngeu ya kasur jong Yohanes omdei kasur jong jisu kebaar bad menta kila yosngeu ya ke jeng khot jong jisu ya ki ale towan kanai kadai kajing khot jong jisu yaki panwan chau bad man dapat saikin ong topet kamot kadai kajing kular jong jisu yaki neki apostol lan neki nong pojungu ki arngot ko hanmen ko para ha kajing im kajunga kajung piro ngi haban yo bad sngap ban yo sngaw bad ban ong ho ya kasur jong ujisu lan ne jong ublei jungi ujisu kran yang ayah pi hagi bon keliang haman ke kelimat haman ke sngi jong kajeng im kajeng kajeng pi ujisu kran ujisu wan hakasur jong nore jong no yole se ya pi ki kun gikti ujisu kran ya pi langba kikimi ki pa jong pi kumba ujisu kran nangkong ya kina ki arngot langba Yohanes Baptis habau perta hakmi kulang bro jong blai yole se kikimi ki pa jong pi ru ki pertah hapi ki ong hapi hakmi ukhong berat jong blai kadai kasur jong blai hi bau kran lang bagi kimi ki pa jong pi yangi ki bala helasan ya pi ki kimi ki pa yole se kasur jong ki bahalor kasur jong ki runiam kasur jong ki officer ki jong pi u blai Ukraina pi hakine kirkom Henry kasyong hang happy hatongi kloin em ban pli yel ke jong kiskor ke jingi ban sngap ya kasur ke bau kren hang happy ni ha ban jit haj kasur ke jong blei kawan hang happy hakibun rukom hakibun kiliang hakir kom baper hakir kom ke baha ujisu wan ban kren ngai pi hakir kom ki basniru kiwan yole se kadai kasur ke jong buman lane bapan shoyengi ban tap ye kiskor gejngi ban bangin nom yosngeu ya kasur ge jongblei Henry ni hab ban IT yalade how jisu kumba kine ki arngut kinong bud jong Yohanes hi haba kila bud Yohanes kila snap ya kasur ge jongblei mentapat haba perta ki yosngeu ya kasur ge jong jisu ba khodiki ale to bud teman-teman kila ilau jong unong bot panengkong jongki manta kila bot yo jisu mangama phiru ngede ban bot noksa ya kanoksa babha jong kine ki arngot kinong bot jong Yohanes habaki yos ngewe ko surga jong play kila bot no ya jisu panmanta pat ujisu haba ula khod ki ale wan manta kila yos ngewe ya kana ka jing khod bakar pang jong jisu bat ulong tope himapi kajeng khot jong jisu ngilay pediang ha kajeng yem kajeng ajung pi kum ki kon Kristen kum ukpa kum gakmi kum kanong hikai kum officer kum giruniam kum gilingda ha kano ka kam ka bapidan kadai kajeng khot kajeng blai haba pi los ngeu ye kajeng khot kajeng blai mentau jisu ong bat tope ke bamod ngi hab ban imno kajeng kajeng ikat kum ka to kajeng khot kajeng bangin yo ma dia kejeng kerku jong jisu bangin yo ma dia kejeng jong jisu ni hab ban im ya kato kejeng khot kejungi
kum ong mene kum ka kmi pi haban im kat kum ka jeng khot jong ka jeng im jong pi ka jeng long kmi ukpa ka jeng khot ka jeng long pa jong pi ki khon ru ka jeng khot kum ki khon ki leng do ki runiam ki officer la negi MLA la negi do kano ka kam ba fitrei kano ka kam ba fisimti halade kadai ka jeng ai ka jong play pi kadai ka jeng khot ka jong play ni haban im kat kum ka to ka jeng khot ka ba ni la ong ha oi ha ka jeng yai den ti jeng ya ka to ka jeng khot ka ba ni ya sneu klampep ngin sa lap shi bun e ka jeng sitom klampep ngin sa yo kita ka jeng artatin ha ka jeng im ha kita ki kam ki bangile klampep ngin sa yo mat kita ki jeng bom ya suthu la ne ka jeng ya ka jia ha ka lenti ya jeng ha ka to ka jeng khot hanrei ko hanmen ko para ni haban kan mau wei bangila ong ho ya ka to ka sur ka bau blei khot yang ai pi bat ni la sedang ban ya ka to ka lenti jong ka jeng khot ka jeng ni ko mau jisu topej mentang la pej ni haban ya sha ya baro kita ki jeng ki bangi kendu ha ka jeng em klam ka jeng ngimla ban ya hok ya kata ka lenti kumba habas dang la ong la yitu ka to ka jeng itu khana ka balang kot supam pa barukun ukun walada usyam jeng bania ya gitu gedinja jungpa tik patik ha ka panthor hanre suki ya hadu bakilak ya ilang ba ka panthor ka ba manga maphiru ngi haban bunuksa ya kane nuksa jung me ukun umsyam ya khma jung ukpa ukun umsyam ya state namar ba uhab ya akidinja jungpa uya suki ngiru ngi haban ya suki kebamon ngi haban perkhat ngi haban puson ban ngi haban puson ya ka to ka jeng khot ka ba ngi la yo ya ka to ka jeng khot ka ba ngi la pediang ha ka jeng em ka jong ha ka jeng pi klamdon ka ta ka jeng perkhat klamdon ka ka jeng puson ya ka jeng khot ka ba ngala yo ka ba ngi la pediang ka ba ngi la om ha oj ngim la ban ya ha ka din ja jong jesu la da shisha pi ko abalong ki kristan ki ba paka ki kristan ba shisha ki kristan ba ki ba sida ki kristan ki bahak ni ha ban penken mau yala ka jong ka jeng khot ni ha ban penken mau bang ide ban but suki jai ya kito ki den jat ki ba ujisu la ya ki den jat ki ba ujisu ula pen i yang ai pi ko han men ko para ha ka next step abang itrwa ya kana ka mas Bakhuid khamtame abang itrwa yo ko ber kawan to ngitrwa yala de ha ujisu ba ujisu unang shimti yangi kumbau laong ha gene apostol alewan batope klempep hanga phiru man kapor man khlemat man kasngiwong alewan sanga badia haglenti ka bangala pen ep klenti ka ba ngalahi kai ep klenti ka ba ngala ai happy te komta hakane step wahman ko para mat badman sem gijing mer gijing perkhat gijing kwa gijing thrang gijing tan kam gijing ni it how jisu bau jisu un penurlang ya baro kita gijing kwa gijing thrang gijing don kam tame gijing yai lenti gijing but jongi ya kita gidin jat ke ba jisu la yat ke ba jisu ul ai hanga happy ani ro ya jisu Christ Chinom amen tol ngin phala ga jong ga jing nge nga nge amlei pa ban bor unong tau ka neng bat ka kindau how Jesus Christ kun mamarwe jung try jungi yau balapun nomen sim Bakhuid yau balakhana kamaria te sati yau basala bein hapo Pontius Pilatus lasana pna yu layab balateb yu layar shikbayab akasni ka balay lami pat ni bayab ula kiu sabeneng usong sakamar blay pa badan bor boro nam to awan pat bishar ki behemet ki bayab ngai nomen sim Bakhuid ak balang Catholic Bakhuid ak jing salak ki Bakhuid ak jing mab ki pop ak jing mi pat ka do ba jing embam jukut amen Chimlai spa ndrupra
duai ko para bagai jengkenya jenga bacong pi kan long bapriang hun akmat dubleu kupa badan bor baro. Kau try pening jing kjanik ti jong pi nak bata ka jiro rom keteng jong ka jing mentoi ini pada ka balang jong pui jong baro ka wei. Ko blei ko Nongstoin ya ka jing mane blei basisha bat ka jing suk to ai ngi kerpat bada kane ka jing trwa ngin la ban ai ya ka ngu ka dem ka badai hok hame ubakrau ka buram bat da ka ba yo benta ha kane ka jing maya bakantang en penteli yangi da ka jing sisha ha ka danot bat ka mensim da Chris try jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi ru to kentu ila ki danut ikan tiwi ki shau try to nginai utrai blai jungi ka shong hok bat ka dei da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing pan em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bom jukut lang ba utrai jungi uji su Chris ubalang ba jung kata ka jing ya keliang kebapan thamai ya gajung em jungi kalasai pranai menta kasngi daba baro kaburam jongka namar ba haba ya gajung tlot jungi lashimno da kaktin jungme gajung long breu bayap jungi omtang ba kajam sha kaburam bom yapsu henre da gajung ya so bapula kapen long yangi ban em junom kumau bat kum tarengkat bat kiken hun ruai jongki angel ngiyaro yame bat ni penbena da ka jinkmen Bakhuid try Bakhuid bagi pa beng ba pertai kita da ka buram jame ayo sana shatra ayo sana lembu Dasisha melong Bakhuid ko try ka thamay jong ka jingkhuid baro. Namar ka tangi karpad yame to pan khuid pan kantang ya kene ka jing terwa jungi da bapaya man sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin dup kalalong yangi kamet bat kasnam jong try jungi uji su Chris. Hakapor bladino ya badala kamon sngew bha ula priang ya ka jing sha shitom ula shim yukpu badak wangu yame ula kedia yu badul ai hala gisenran ong to shim batabam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga iya keban IT na kebenta jong pi hakajukur kam enda lalayabam ula shim yuku kuri badak bangu biang yame ula ai hala gisenran ong to shim batodi na kane pi baro namar kane kalong kuri jong kasnam junga jong gajutang bathamai bat bom chukut yak ba enpan me na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingmap yakipop to le yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing nge kata si bangi banyu ne ukmu bangi dia kare kakure di ben
namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bar gajing me pa jung ngi trwa ha me ko tra yu po jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing pen em ngi dai ngu aidem namar mlenyew ya ngi ke babet ban yang khmat chung me bad ban sakri me dag bas ngoret ngi karpa de me bangi ke bayo benta hakamat bat kasna mukres ngin long ki bapen yitli ka we da man sem Bakhuid tokan mau ko trai ka Balang jung me ka bla priang hasatla ke partai batopen jenaya ka ha gajing ik rangkat ber Francis pa Bakhuid jungi Victor as bishop ki bishop baro fra Amslam u administrator jong Nongstoin diocese bat baro kilingdong tokan mau lemro ya ki hanmen ki para Shenrang bat kantei ki baliathia dag bakermen ha gajing me pat badia baro ki barkhano ha gajing isne jungme to pediang ki sha gajing shai ka khmat jungme to isne yangi baro ngi karpa de me barangkat bat kamria the soti Bakhuid bakmi jong blai uje se Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro ki Bakhuid ki balapan sungu bahaya me pateng la pateng ngi dablong ki babet banyo bantalam ha gajing embam jukut bat bingin yara bat pendan borom yame daw kunjung me u Jesus Christ dao lembadu badhau kan long hame blay pa badan bor ha gajing along ka we jong man sim Bakhuid baro ka borom bad gajing aro junam la junam amen Kumblah hukum yang ngi donong pen em bat kumblah hikai ngi daktin blay ngi nod ban ong ko pa jongi uba habneng kan long ka Bakhuid kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendeu kumba habneng ai ngi menta ka jingbam jongi ka ba hala ka sni bat tamab yang ngi akiran kan jongi kumba ngi ro imap ya ka blesne yang ngi badwat ya lam ngi sha ka jing panchai Henry te penlajengi na kebasneu. To penlajengi ngi kerpat kotrai na gajing sneu baro ha gajing sebon jung me to a jing suk jing san ha kisngi jungi. Kenang ba da gajing rap gajing isne jung me ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing ada na gajing jenjar baro kat ba ngin ap kmelenti ya gajing kermen Bakhuid bat gajing wan pat jong nong pen em jungi u Jesus Christ Namar ke jung me ka long lima ke jung me ka bor ba kaburam junam la junam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga nga ai happy wat page yaki pop jungi henro ya gejunge jong ka Balang jung me bat ha gejing sebon jung me ta ai haka ya gejingsuk bat gejing yatli ka we kat kum ka mon jung me mame ubi mat basansar junam la junam amen kajing sugut rai kandan barabor rengkat bat pi ru to ngini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi hak mi kulang brod jong blay hak mi bukit no yaki pop jong berthei suk kito yaki balakhat shaka jing khawai jong khon lang brod ko kan rat ngam song hak mam rung ro ko yin chunga rei shuang tan ka tin kaman sem chunga kan sakya I kaman berkas nam kas kan ri berkalam shaka jing bang jong amen
ka communion mensim ko Jisu jonga ngangis kem bamedon telia ka sakramen Bakhuid tam keduan I jame nolor ki baro pengatrang bamenwan apo ka mensim jonga namar bamenta kumne ngamla ban pediang ngame ka sakramen Bakhuid tuan apo ka dono jonga ka jinglong mensim ngapiam yame halaka dono pengapen so ila de pan me watsya ban klatsu ame Mani Jisu pengiruai. Ngamane yame, wadna ijame, Jisu ko plejonga, Jisu ko lojonga, bewan banjoyana. Haganaga step such a sin, Ivana Kamajume, Nimane Yame, Yame, Ishania Yame, Namar Melosha Blazing, Blay will IT like a jungle jing Nakabantaj, Nikan Pop, Ublay, Blapan Radio la day, Malawan Rung Hapokadan Kajungi, Hard Kodrajisu, Ni Mane. Sngi Badiaro Yame, Nagbanta, Kanay Kajing, Crow Kajunme, Hagajung Im Kajungi, Haganaga step Kajisubi, such as saying you want Rak Majume, Kajing don't come, Kabangi, don't Hagajung Im Kajungi. You want Ra Yalade, Hame way by way. Ni Kimalaya Padiang Yame, become Churu, Kibadan Jungai, Name Kimlaban Padiang Yame, and Regashibanta Hakane, Kajing Tramas, Kajungi Mataka steps. Gidua nak mentaj ki way by way ko blade dragon rat te gijung e gijung kurku gijung me ha gijung em gijung ki ko te gijung e gijung kurku gijung me karhai ha ka yinga sem gijung ki to ahi ki gijung e halor gijung e gijung snai halor gijung snai gijung e halor gijung e ko blade dragon rat ki karpat ya me pamen don rengkat bat ki men sinsyari ki men yalam ki men betenan tu ki kenang pamakiro kila Yeshua banbod ya kidinjat ki bamela pani ki bamela hikai ki bamehi melayat hakma junki Iwan raro kma jume ko Jisu nang panta ki bapang basitam setelah kepertei ki badan hospital ki badan na padang gejing sumar ki badan ICU ki balawan pai shaying balado jingkramen gejing sumar kum juru kito ki bamyolat bang sumar Henry dakabor blay jume Nakti bas an, nakti bi, nakti bas ne jume, kener halo jungki, le kampala, haga jung im ka jungki, makin yo biang ye ka jungkot ka jungkia, such a sin. Yuduai nak benta gitu kibru kibal pejano ka jungnya, kibru kiba jungai no aname, yuduai nak benta kinum papa setelah kepertei, kamtame yuduai nak benta, kipara bangit ka jungi kibangi itu. Bamen pau man sim jung me hello jungki bakin kela ke bamut biang bakin wan pai biang shame ban yaro ban ij ban mane yame kumublay jungki kumdong pan im jungki iwan rak ma jung me kotana Jisu na ka banta ki to ki bro ki basha ban ben hage jung katame hage jung long kristan ge jungki iduai nang banta jungki iduai ro nang banta ka bjala ge jungi kubana pan kre manta nang banta ka election Jisu thegi jung ege jung kurku paman sim jume halor jung kito kinong yalam jungi bara kinang baga jala ga jungi kadana padeng ke jing suk ke jungi ij ke jungi tali ka we kum suying sisam bangila ban ij me ban sakri me ban yara bat padan brom me sajisin ko Jisu ngi khot ngi weri me pamen wan ha ke jung em ke jungi me man rung apo ke ing ka sem ke jungi men shong rang kan ban ngi we pai we Nang ba mangingi laban bud ya kanuksak baba behi melahi kayangi mangin budo hok ya kita gidinjat iba mehi melaya hakman akman jungi Jisu wan bersimti yangi wan banai boringi wan bersimti yangi kotrai
Wan pelong yang iki kon ki jong me. Tolongin ya duai. Try ba ki pa jong me ko try ya ki ba me lawan yalam bad ai bor habun ki rokom. Kin yomat benta balawi ya ke jing it ba pen khia jong me. Ba kum cha enda la kershani ya ki da ke jing petengen jong ki ki batang sipor. Kin yele tang da ke jing senia ka ba kham kraw ban yo ya ki ki ba ne jenom. Dau Chris utrai jengi. Amen. Utrai dan ringkat bat pi. Ringka bat piru. Ublay badan bor un kurkuy pi. Ukpa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kamas kalwai kidej suk ya ro basakri utrai da gejing babha jong pi. Ni songo ya blay. Akan nomor live pusan. Live pusan. Sim Bakhuid, kumbah orang ba meningkong, jumenta berabo, jenam la jenam, amen. Anyora trai Yesus Kristus, jenam la jenam, amen.